Kane kan phi best da kana. Hello, Pala. Nga pynsngap bha tu ka Shali sa sha rai. Jingwan ni. Pynrit. Ïoh copyright. Bala. Best da ina dua. Nina. Shan. Shan. Lata dua balik kumne ba. Kita din ang. Oh no, you done. Chal dua ishan dua nga bat phi. Ishan dua kumne ma dua. Kumto ma. Ta. Kumno phi long kmen lang. Nga la. Pala bas ang. Ishan dua kumne. Ngi tang na. Tang na. Hi, Pynshai. Hi, Mike. Hi, Dodo. Hi, hi. Hey, Dodo. Hi, kmen lang. Hi, Dapi. Dapi Rani. La, ai, shine. Hi, kumno phi long, mynta sngi. Inai. Hi Marthain, hi. Hi, Kashinansa. Ani, ani tu ka phone. Ani ta ai. Zoa. Pan phone tu. Ni ïoh sha block biang. Ni nga dang bad i ong i dang tang ong ani shu ong thaw leit ong. Da leh live bad phi paralok. Te kumno mynta ka sngi phi ïa khlaiñ ne? Phi ïa leh shaei? Ngi pat dang shu dep shet jingbam, la ïa dep sum, dep sait. Dep sum. La dep bam ne em pyrti, pat dep re Pynshai. Suk kwah la. Put, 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 ne. Ki dur jong ki la don ha nga lut ber. Ki dur jong no. Kumno phi tip? Ni ka eh ki dur. Ungut wan ra sini. Wan ju wan ra eh bam long. Ki dur ayu. Ini semua. Oh, ba la buh jong i dang na. Shot la ka phone i dang ni screen ni. Ka phone no pat kan ni. Balei ïa buh tu. Balei im buh ha laptop pat jong i Su. How pretty phi la dep bam pat dep re put pat. Sa buh ha mobile jong i ïu eh jong ka jan. Pyni ïa i Dafi. Dafi te ym don re. Mano ine 52 ngut de ki peit. Dem tu ba i dong peit. Nang bit de ïa eh sa peit tu. Peit tang kane ka live stream jong ngi sa subscribe lang mo paralok. Pyni ïa ita Dafi. Don Dafi re. Don Dafi. Sisi ha. Hi chick, hi guy. Sis, sis, sis. To ne lar ni than phone kiwei. Oh, la biang wat ju, wat ju, wat ju. Ngi ju peit sa ei, sa ka dang rit. Nde u saw ngut i peit. Ïa biang ho. How pretty phi la dep bam. Dep la. Phi la dep bam. Hi chicks. Oh, hi guy. Hi friend. Dei na shnong. Dei na Dei na Mawlai. Nga suk ka kwah. Dei na shnong jong phi. Ta. Balai. Phi la slem bha, ym ju ïohi live shuh. Oi, kin ba la duk phone. Love you from Spanish. Oh no. Love you. Love you too from Meghalaya. Love you from Spanish. Thank you. Please like and subscribe to this channel. If you like this channel, bha bro, bha phi pretty. Pretty na phi bha bro. Can you? Have you like subscribe to channel? Share your princess. Mano? Oh, katu ka ba phi san phi. If you like, please, if you like, subscribe to channel. You let you na. Tak penjak itu terlawan. Idan. Idan kai. Hi. Ri Dap Mawthoh. Sarah. Ban balei gitu. Balei ïoh kumtu shipah. Like. Kili Aisha shai mei ma. Oh ya, ya nak shai ya. Ya, pat subscribe lang, subscribe lang. Oi. Ya nu i du jong nu. Phi buh kyrteng ya nga. KBNR Free Fire. Ap nda search kyrteng jong phi. Ta sa subscribe. Sa subscribe KBN Free Fire. Nga ruh shu leh kai Free Fire ta. Hi, hi. Snik du. Oh, nice du. Oh, hi, kumno. Oi, oi. Pretty, hi, RKK Jana. Ong Mustang te la shu ai 5000, namar ba ym tip ong Mustang ym shym la ïa la san spah ne katno. Te la ong dei ba ïa te ka Maxi u da dei ba shym la 1000, ka Maxi ba dei ba ïa Kane te ka long ba ïa ka. Phi la miss isi tu pel. Peit isi tu bha briew. Ngam da khlaiñ re, dang pang. Kumno phi long? Ya, ma, ya. Oh, em teng teng, ya, den phi em. Shano la phi nei sngi? Shano la phi nei sngi Pretty? Wa em cha ïing. Kumno phi khlaiñ bha Pretty? Ah, biang ni, me bar. Te dang shu phang. Te kito paralok ba dang shu wan thymmai, subscribe lang mo paralok, sa tap lang kumne. Ju. IIT Free Fire. Oh, nyok la. Biang phi pat kumno ïa long. Biang. Lip nong pher ka dur jong nga. Lip, lip, lip. Kan. Mana kumno? Kau biang. Toh. Bye. Leit noh phi. Okay. Hi, Nathan. Bye bye. Bano ni sang bujan adi kren kete le yu katu. Katu ka jait mukhim ba nano phi. Ba. Tip ki du sia dei nong Smith ang. Tip. Dei nong Smith trai ki tu sia. Ngim tip re phi namar hangne ruh issue sa wai. Islam ne. Tang shu leh shipang phi. Kong na kong pa. Khublei shibun. Kong Mum channel. Kong Mum, la kwah ïa phi. I bhabriew hai duh mynta ka miet. Ba i dang shu dep sem. I love you. My friend from Khanduli, Jaintia Hills District. District. Te prang kata. Hano phi shong? Hano phi long? Ngi ïa shong ha ïing. The Legend of Life. Thank you. Tip shai. Mankar, hai shano itu i wai la ja. Mano. Hey, hey. What is that? Kemal. I kyrteng kumno? Mano? Mano? Kyrteng kumno? Mano? Kyrteng da phi trai tu da phi mut mano. Mano taba bam ja. Shim. Serba ko. Actress. Actress. Where are you from? We are from Meghalaya. Ni em bok de karana da ong where are you from? Ka kynmaw ïa phi Priti. Kynmaw nga ruh ïa phi baroh. Phi ïa sah ha ei mo? Ngi sah ha Mawlai Banalari, Mawlai Umthlong. Vanessa, hi, kumno phi long? Vanessa, I love you, I love you, I love you too. Kamai ti kamai chi. Oh, mynta 10 nang pyni 180 de papai. Pyni na 88. Kane em lah da ban shu ayu hi kumne. Shi ka phone mai. So ya. Ara isu. Na to ko ro he Meghalaya. Bye. Bye. How are you? I'm North Garo Hills, Meghalaya. Hello. Am diat eh, khyndiat. Ngan shu peit ka shait long kumno ne. Said hi, Bah Duh Sahtun. Hi, Bah Duh, kumno? Bah Duh, shano phi dei? O phi dei nangno mut ong. Phi dei shnong na ei mo? Phi dei shnong na ei mo kyrwat ong. Ngi dei na Mawkyrwat. Phi dei bam ja ne em, eh, dep sdang eh. Phi dei bam ja ne em? Phi dei bra. Ngi te la dap. Phi dang leh ïu, ngi te dang ïa leh live phi. Hi Pretty, samla Khraw Umdor, i ka leh khang i. Hi. Samla Khraw Umdor. Hello. Hi, Bah Duh, kumno phi long? Pare ini itu lah. Bah Di. Bah Di. Bah Dit Kalen Lyngdoh. Hello. Tapi itynnad kane ka live stream jong ngi, sngewbha sa subscribe lang mo paralok. Te paralok, u sa ei mo kine ki por, kine ki sngi ba mynta ngim pat ïoh ban like video namar ngim pat lap, namar. Hooid, la ïa dep shad jingbam ma ngi. Phi ïa leit ha ei mynne, he? Phi ïa leit ha ei? Oh, dei tu phi ïa leh live ne mynne? Leh ra. Nga tharai u kylli ong phi ïa leit ha ei mynne. Ngi dang ïa shong ha ïing hap ban ïa shad jingbam ïa. Katno snem mynta, katno snem mynta, 21. Hu tension mynta miet, balei ïa ko ja ïa. Balei RK Jana. O i dei Jana ma. Mano ita? I dap sa phi te badan. Ndei da. Badan. I dei ja Jana tang ba im dei ri ni briew. Bah Duh Mukhim YouTube channel phi la dep bam, hooid la dep bam ma ngi. Phim pat dep ra dei. Hi sis. Jingnang baroh arngut nga la wan ma nga, nga dei tu Bah Rit bun ïa ba. Ui ta Bah Rit. We don't know phi Bah Rit. Bun te Bah Rit. Vanessa mano ita nari nari. I actress thymmai. I actress thymmai. Dei ruh phi. Ba bre ba actress ni leit dei i. Kalon la ba sini. Hooid, phi ïa dei hi para mo, hooid ngi dei shipara. Happy. Duh sa ïa shem biang ngan thiah noh sa nang thiah suk phi ruh. To. To phi ruh. Mawmirang JNB. Ki kren ktien la jong kine ki Garo trai. Phi dei shnong na ei? Hi both of you, how are doing now? We are doing live stream. Same snem, nga dei mynta 21. Oh, te phi dei nangno ka? Hello, phin ïa long kumno? Ngi te ngi ïa khlaiñ. La dep bam ne em, ngi te ngi la dep bam tang ine i Pretty pat dep ra. Ïong bha Pretty. Ba da ïong te. Te ba dei na jait briew. Pyni dur se ïa itu i actor. Thymmai. Nai phi ine i actor. Nai ra na pal ba i lehraiñ briew. Phi bha briew ha bra rngut. Bha briew hi ba la shna U Blei te baroh ba bha briew. Ym lait re. Phi dei shnong na ei? Dei shnong na ei? Nga dei na Mawkyrwat, nga sah hangne Mawlai. Ma nga ruh dei Mawkyrwat. Hello. Hi. James Okleh. Phi dang ïa leit skul mo? Em, phi ngim ïa leit skul shuh ra. Ngi ïa shad jingbam Khasi ma ngi shaniah. Justin Sariang. Pyni dur se dei, pyni dur se ba na ruh shu tang ktien. Phi dei War ne Bhoi ne kumno? Maram. Phi dei Maram. Ïa ngi shi ong kumno? Kyriem. Phi dei Kyriem, tharai phi. Dei Kyriem, ka mut kumno? Kyriem, Kyriem. Kyriem ka mut kumno? Namar ka ktien jong phi ba katto katto em ka ïa hap te ba Diengpasoh, namar Diengpasoh dei Kyriem. Diengpasoh. Te ngi ïa dei Kyriem tharai. Kyriem, ka mut. Phi sah shnong ne, phi sah sha shnong ne Shillong? Ngi te ïa sah hapoh Shillong. Ngi ïoh jingïatext shibun dei, ani da i long ma kna da ïoh siaw phi ïa siaw hi te. Balei ïoh ko i ong kumno ko i ngi ap shuh. Pyndap da i, pyndap da i, who is that? Sa la lang ma pa la kumne. Ïa tap lang. Voices, hello. Message retracted. Balei ïoh ini. Hello, I love you. Love you too. Hello. Ai lang ta jingbam jong phi ïa nga. Wan kein wan shem. Hangne wei u kren da ktien ïa tem. Oh, we don't know, can you write in English? Complex, complex ayu tu. Complex. Kumno, kumne. Next Seng Sangma. Phi trei Shillong mo hooid. What is your name, miss? My name is Miss. And I miss you. Ïong bang ja, ani sha ong di ïong bang ja. Ïa phi ruh ïong bang ja. Kwah ïohi ïa i tu bana ruh. Ani. Ïa i tang ka ktien, balan tang ka ktien mo. Hello, pretty. Hello. Hello, pretty. Pretty little baby. Oi, nga la dep like. Thank you. Ai kwai ni ngam ju bam kwai la phi. Hi. Pyni shuwa tang ki bniat. La ïa dep bam phi sia. Pat dep ra. Mo te la dep. Oh, la ïa phet lut ni ki briew. La ïa phet lut. Pat dep ni ra. Sha ïa leh kumno kine ngam ju nang. What is that? XXX hi. I me dep tu sa ai. Sngaid bha ine i pretty. Hooid kein ba i bam ja shibun shibun. La dei kein. Jakrem my friend mun. Oh, la Jakrem. Sangma te dei Garo ni. Wow, so beautiful. Thank you. Da bam ja. Biang kein. Te ban bam bha. Phi te thiah miet beit mo. Ba dang shu dep sha jingbam te. Hi, hi, I love you, kong. I love you, ba. Oh no, what is this? Ïoh kumba kla nyan dei. Bait bait te la tip eh ba bam miet te. Shong kham sha jngai ban ïohi ïa i ba phi baroh ar. Im kwah pyni dor te. Hello. Hello. Hi. Balei phi ïa peit kumno ni phi ïa nang dei. Am tip ruh la. Paralok nga kyrpad ïa phi shisien mo sa kyrshan lang ïa ngi bad sa subscribe lang mo. Bad u seng ei ba ngim pat lah ban pynmih ka film namar ngim pat ïa lap. Good night. I bang ha. Lap. I bang ïa ka ayu ko. Peit mo nang ju kren khlem akor than ra. Phi ïa don katno ngut shipara? Ngi te ïa don lai, i Pretty, ma nga bad itu iwei. Phi don katno ngut shipara? To la dep ong hooid to, phi la dep bam Pretty, ngi la ïa dep bam. Hi, bye bye. Sa tap lang kumne mo. Bye. Sa tap lang kumto ban leh, no, kam ban ïa like kumto. Ïa ma ngam ju tip. Oh, kumta mo. Ngam ju tip la. Phi ïa leh kumno kine ngam ju tip la. Oh, ki dei ka te pyni ba ïa leh minute na. Kynthei suda mo, hooid. Don shynrang tang ba ki la ïa heh lut. Give me your number, friends. No, bro. Kum actor shisha mo, itu iwei. Te nga i kynthei kynthei. Cha i da phi, i da phi ym don ra. Wan aksha lam lim ler mo. Shano kata? Riba Diengdoh kaei kata? Oh, ka jaka trai mo ban phah leit ta. Lim ler. Ap mo ngin sa ïa search na Google ngim ïa tip. Nga te la ïoh Eiffel. Oh, ai, kumno phi Eiffel? Hi, kong. Phi don samla mynta lam don ngan propose phi se i. Hi, chikni mikni, nice your eyes, nice your nose, so sweet you. Thank you. Gan gare makra, my friends. Nick Seng Sangma, can you text in English? Hi, love you, bro. Arngut mo. Thank you. Good night, Pretty. Nga kwah gang ha film jong phi. Te sa ai number phone jong phi. Phone jong phi. Phone ïa kata. Hi, I love you. Good night, girls. God bless you all. Have a great night ahead. Thank you. Pyni dur ma phi. Good morning, Pretty. He, mynta balei? La dei kan good morning. Ani hap leit noh sha ïing la shah tim me. Well do, oh, mut ong, where do you live? Meghalaya. Come to Meghalaya. Oh, ïoh dei na Meghalaya ne ïoh dei Garo trai. All the best. Tang ba phi ïa shlur kumne ruh ka la biang. Nang kiew shaphrang, khublei shibun. Khublei shi hajar nguh para. Phi kyrteng kumno ïa itu iwei? Nga te nga kyrteng, kyrteng ïa u no. Kyrteng ruh Basam Rikhia ha jong nga. I mei ong buh kyrteng Basam Rikhia ma. Ju ong ruh phi la ban la. I kyrteng buh Basam Rikhia. I jrong la sa kut. Phi kyrteng kumno ini kyrteng, phi kyrteng ini kyrteng duh, ong kyrteng kong. Bel Shandia ban ak wat para shnong. Kyrteng nam tu, kyrteng shnong Shandia, lim lir dei. Amang sa ïa pait. If you like this channel, please tap like this if you don't mind. Bristina Sutton, I am from Spain. I am from Spain. I am from Russia. I am Karbi Anglong friend. Oh, hello. Wow, congratulations. Karbi. Wow, congratulations. But why that you give that heartbroken? Hi, Kong. Hi, Ba. Hi, Kong. Ladi Banza. Come to Mawlynnong. Mawlynnong don shnong tu. Oh, ka dei tu jaka ba khuid dei. Oi, ba ju ïoh leit da. Thiah phi nai peit than ïoh. Ka dur jong phi baroh ïoh si kloi. Da tymmen la si te baroh. I don't know English. Oh, you don't know English. Oh, you can translate in Google. Ai number phone jong phi sa. No. Shah bom hi email. Ngi da tip mei te shah tymmen. Welcome to Karbi Anglong friends. Karbi Anglong from where? From Meghalaya or from Assam? No. I mean, have you take food? Yes, we already ate. One kyrteng ken. I am from Mawlai now. I am in Mawlai now. In my friend house. By the way, which place you live in Mawlai? Phi sa ang no ong shong phi kan. Phi la ïa don katno snem mo ïa don 21. Wow, skin bha ïa ini i Pretty. Hooid, namar dang shu dep sum ong ta ka na. Hi Pretty. Oh, Assam. Hi. Justin. Assam. Justin Carl Sano, Justin, hi Pretty. I am from Tripura. Hello. Miss bha ïa phi. Sngewkop bha sur bha ta ba kren. Em phi ngam ju sngewkop ra. Ka Mawlynnong ka don sha Rumpynut sla phi. Oi, tu ngi sa wan. Good night, hello, eight, hi sis. Ïohi hi ïa i Pretty ban rkhie sha side te nai ïalehkai. I can understand what are you talking about. Tell me in English, please. Oh no. Ni haba phi dei jai sot tun ruh kren da Khasi kan. What are you doing? We are doing live. Friend khot lang se ïa nga, nga kwah ban ak film bad phi. To sa ai, ïa kan sa ai phone number eh ban ïoh aïu. Dei kumta mo ba i Skuin. You belong to, we are Khasi. Hi. Hi thiah phi mo, nga thiah noh mo. Hooid to thiah suk. Ruben Star aïu itu ong ïa phi wan sha Mawlynnong ngam ju tip ïa itu ha shnong ngi. Ngi ruh ngim ju, ngi ruh ngim tip la phi. Phi itu itu. Oh, paralok phi, good night, good night mo. Good night, good morning baju. Kwah ïakynduh. To ham lei lei ngi la ïakynduh ni ha live ruh. Are you eating, friends? No. Wow, we have already eat. Kaei kane hawei? Kumno phi ïakhlaiñ ong paralok, hooid ngi ïakhlaiñ. Are you eating, friends? Don't know. Which place? Which place? Mawlai. Oh no. Em ni wei dei na Tripura ni tai. Which place from Meghalaya? Nga la miss bha ïa phi Pretty. Because I stay in Spain from a baby time. Oh. Best ken. Phi sia te ïa bha bok ha ba ïoh sa shtu. Phi leh aïu, mait kynthei sang ka Pretty. Mait kynthei sang Pretty, ka mut kumno eh? Oh. Haba phi dei Khasi te kren da Khasi ken. Ni haba ngi kren da Khasi te kren kulmar ha. Ki don te kiwei kiwei ruh te ka dang ïa kren phareng khyndiat. To wat ju sngew ei ra. Ka Lamlir ka don ha Laitlyngkot. Oh. Pynïaid Lamlir aïu ka don shano? Laitlyngkot tip ra. Ni haba ngam ju mih ta na ïing. Jing i Skuin kane mo i kwah ïakynduh. Lamler ni Lamler. Lamlier. LYIER. I love you baby happy. Hai dang leh aïu phi o mo Blai. O mo Blai. Hello, hi, I love you. Phi dei nangno? Oi, reply karo hamko. Kya reply karo? Kane tharai. Katu. Oh, ka dei ka park dei. Can you meet me on Sunday on Police Bazar? No. Give me your number. We don't have time. Hello, hi girls. Hi boys. If you like this channel, please tap like this and share with your friend. Share with your friends. All. Phi la dep. Pretty. Oh, kumta. Ngam leh shuh phi. I Pretty la dep ta. Im pat dep lut ra tang ba i la thait ta ban pule. Oi. Wei, kren klum. Ap, ap. Nga wan hi. Wat sngew ei ei mo paralok ba nga dang turu ladu. Te nga aslam ni am stur. Mai dang na song. Mai ke ga na song. You tell me where I will come to meet you two of them in your dreams. Oh, kumta mo. I'm also from Meghalaya. Yes, I know because you are Garo. What are you doing right now? Nick Nang Sangma. Vincent Kriam. Phi ïa khai katno baje mynta? Shish eh, kyntniat. Te nai ïa kren khlem akor phi sngewbha. La ïaroh bha briew baroh. I ai. La ïaroh bha briew baroh. Ïa boit boit mo ïa itu iwei ruh khlem ong lang bha briew haba i la long kat actress ruh. Vanessa, wat balan ma. Mynta ta. Yes, I'm Garo. Pyni dur to wei se. But you look like, oh, Habisha. Who is that Habisha? Itynnad ïa phi, phi treh ïa nga. Phi ïa sah shano mo? Phi ïa sah shano? Now last year I live in Shillong. Oh. Okay, friend, good night. Now I'm sleep time. Okay, good night. Oh, please tell me, please, I want to see you. Am ïa tak ai. Mano itu ba shong na sait kyrteng kumno i kyrteng kong. Let's do bad thing. Chi. No, bro. Now for me. God bless you. God bless you too. Too mo, good night. Sidu and pretty. Can I meet you? No, you can. Because we have lot of work to do. Phi skuin ha. Hooid kein te pretty dei hynmen jong nga te i skuin hi ong. Ong si ong, aku kong te, ong si ong, kaei ba phin ong. Are you Garo? No, we are Khasi. Ha? Mynta miet te, ai noh tu number phi, ïa wat ak thak re. Ngim ïa ak re, tang ba long sali ong. Only half face. Pynkut. Haba da mut thiah thiah ita ïa. Pyni dur se tu ba shong na tu na ruot skuin te ka sir. Wat ju ki tu ba kren kham akor. Hooid kein ri ba dieng doh. Phi don shaei mynta, ha shnong la jong ne kumno? Hooid ngi don ïing la jong. Full body miss. Pynleh ïu. Em, ka mut pyni ka dur baroh te une u briew u ong. Phi sngewthuh. Lei lei ra ni. I will come to Mawlai-Ummulong. Can I come there to meet you two of them? Kat wan kta ho nga. Your state Meghalaya. Nang ba bha briew ei i mo ne pretty. Please full face miss. Next week I'm returning from Shillong. Okay, full face. Am Mawjang phi kan dang rei. Phi dei shipara bad bait bait se phi. Ni we don't know. Kaei ka shnong jong phi? Oh, ka shnong jong ngi ngi dei na Mawkyrwat. Hai ye itu ba wan jngoh. Mano ita? Oh, ida. Hai ma nga Femi, nga pyni dur da ka dur jong nga la long kum miaw. Ba dang shu mih na jaka shet jingbam. Ba dang shu ïoh jingbam ni la tlot dur. Sngewtynnat bha ka jing. Jata ong beit. Jingïaid jong phi hi para. Oh, jingïaid jong phi. Full face, please. Khublei shibun. Ka dur i ma. Talking in English. Yes. Talking in English. Yes, we can speak English. What happened to you? One and a half face only. Yes, because I am shy. Love you, pretty. Love you too. Kunei kanai. Dang shu shñiuh. Bha briew jong no tip ini jong i mei. Kong kong pyni dur jong phi ni nga la ran ta. Where are you from, sis? We are from Meghalaya. Show your full face. Why half? Why half? Because I am shy. Hi, pretty and Dora. I'm not Dora. I am new girl. And I am her sister. Nga ïohi ka dur itu iwei kum Sido. No, it's not Sido. Nga dei hynmen jong Sido. Show your face. I don't, I can show my face. Jingktah peit nga ïa ngi i pei pa un barut ti. Tu sa pyni khyndiat. I. Ada pyni. Shet jingbam pu khlaiñ ne pu thar. Ap ke nga la wan sha ïing ap ndiat ong i mei nga la wan. Ne pu doh ne ja shawlia. Ngi ïa shah lut baroh. Baroh. Ni mano ni shlong ba ayu, dei da khan ne dei Khasi tep kham akor. Mawkyrwat phi ak kein ri ktien shnong jong beit phi dei ni. Sa kren le ïa da dei phi kren phi nga nga kren. To wa da dei nga kren maram hynne dei ki sa kren re i bro. If you shy, then why you live? Dei da live life. Life. Oh, okay, then I will go. Just show us no. Myntoi aïu phi leh ïa ka live haba ka dur phim pyni re. Ne iwei te ïa. Okay. Sa pyni next time. Surprise, surprise. A new Stop your live video. Why stop my live video? Subscribe first. To la ïoh i tang shiteng pyni se shiteng. Why didn't you show your face? Are you married? No, I'm not married. Kren maram se, nga dei maram de. To, nga kren maram de. Phi nang ban rwai bha, rwai noh jingrwai wan. Waroh. Hadi ïa kir senama. Itu ikang mum ang ini la sha la let. Hai, nga di wan lam step. La in em tu ka vlog. Oh, phi dei hynmen jong Sidora, phi kyrteng kumno, nga kyrteng i kong jong Miss Dress kyrteng. I kyrteng i kong. Kong Thai. Best da kren maram. You name you married for me. No. Oi, kong mithai te. Te kong mithai la shai la leit. Te die jingbam te te. Ei, tu. Wat pynkhih than. Sa tap lang kane ma paralok subscribe lang. Phi ha Mawkyrwat phi sah hano mo ma. Dei mano itu ba peit nadien jong phi pat i dei itu i ba shait ïa film phi. Itu nadien i bam raja kum bam kum ba bam tu. Oi, kein bam tu. Ai ka dur. Ni. Ka thuh si. Kum war noh si. Ong ïa peit ïa ka vlog jong i ne markhie. Tu kpes la share. Show your face properly. Ak kini ni, ni ngim ïa ak re ha. Hello, hi, Samuel Lyngdoh. Phi long kumno, phi sah shano? 46. 120, phim shim ne ka story nga. Tem tip le. Hello, hello, love you, hi, son, hi. Hello. Por ba i thep raja i dang peit pynheh khmat bha sha ka phone. Okay. Samlakhi tu ta. Ei, zo phi wat ju sdang mo ïa nga dat. Hello, hello. Dang leh ei ïung i dang ïa leh live. Phi sa la ïa dep bam ja baroh. Pretty la ba la dep bam ni. Pat dep bam ra. Hello, Shillong furry fan. La dep bam ja. No. Nick nang sang ma i. So you know Khasi. La dep bam ja. La dep hang tu lai. Em ïoh bakla. Raja tu rani. Raja ko rani se pyar kiya hai, oh no. Nga nang pyrkhat la ko ma. Yes, nga la ïoh i ïa ini ba narwat i la khan. Biang kein, I love you, have face. I love you too. Bhabriew bha i tu iwei. Ani bhabriew bha i kong kong. Khublei ba. Phi ïa kyrteng kumno hapoh FB, ngim ju ïaleh FB ra. Phi leh FB ka jam ju leh ra. Ngim ju leh FB, phi ngim ju ïaleh FB, Insta ra namar sa mai mai. Khamtam ïa nga. Pyni lut se ka dur phi balei pun i tang shiteng ba nga lehraiñ. Hi, hi. Said hi, hi. Sylvia Club. Yes, pretty. Phi la iskuñ bha. Hooid, kein la iskuñ bha. Kyrteng ayu ayu, kyrteng ayu ayu, ka mut kumno phi mut ong. Be happy like. Bha briew ruh lehraiñ thait man. Bha briew. Bha briew hi lut baroh tang ba. Phi ïa long kumno tang ba ki briew ki don ong kiba judge ta ka daw ken. Ai kyrteng ayu ka film ba phi. Kyrteng film nga tem ju ak film da. Nga burom. Oi ni wei shi ngam ju ak ra. Ya, hai hai paralok. Oh biang ken ba phi long kumta sngewtynnat. Hooid. Ani ka dang baje la ap nya shi ïa sha tem shi. Tang i Pretty hi ba treh ban pule ki message jong nga. Ani ka mut ong kham pule ïa sngewthuh ai hai nga naduh mynta. Mynta ngan ïarap ïa phi bad sa kyrshan lem ïa nga Moses. Hooid to nga la mynta nga la sdang. Hooid to. Pat thiah seh em ngin sa thiah shaphang thiah noh la miet. Hooid dei ban thiah noh sha ken. I Skuin i dur i kong kong ai phone number phi kong. Sha dan. Sha tem me la. Face la. Pyn ka jong pyn i ka dur jong phi trai mano. Pyn i bha ka face jong phi. Phim pat ïa thiah mo em. Khie noh la miet shi bit shah bam hooid. Kumno phi tip ban shah bam. Right side ho. Right side ho. Get out please ani. Oh no. Okay, I will go later. Sido pat shaei ito im don ra i don shi ïang. Thiah kloi thiah noh ba la miet ho mar shnong. Wat tu ngan ïa thiah noh i Skuin bha ïa i kur mynta. Khublei kur. I kur te i long kumne harum. Kurkure. Ani samthiah la dei la leh kine ra. Nap him samthiah ra. Ngan sa pan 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 na i mei jong phi. Phi sah shaei ko ngi ïa sah sha Mawlai. Phi dei jait aïu phi nga dei jait Mylliem. Banrap aïu ta. Paralok jong. Banrap, Banrap, Banrap. Paralok jong. Hello, Banrap. Right side, not beauty. Yes, I know I'm not beauty. Hi, hi. Ani i Masha la ka dur nga dei da pyn-i sdang. Ha? Eh, thiah noh ki. Ïoh dei ki barim pat ken ki sorry, briew. Darling. Ïoh ki dei ki briew barim ken ba pat. Em na. Em ba dei barim ka subscribe. Kumta. Ka ba kane ka. Oh, he phi ïa plie ba thymmai. Ta le barim pat. Ba ngi leh mynta sngi te ka dei mai. Wanrah lang noh te jingbam ba shet ïa nga. Sa wanrah. Phi long kumno ngi ïa khlaiñ phi Banrap. Kong kong to sa ïarap subscribe lem ïa ka channel jong nga. Oi to. Apha phi buh Merlad Production. Search na poh YouTube. Good night mo bro, don bok ba phin ïa shait ïa khlaiñ mo. Oi to phi ruh. Sa nang thiah suk mo Pretty. Thiah suk phi ruh ngi ruh ngi thiah noh. Ani leh pyrjong. Ska ba peit live jong phi. Ngi sngewbha man thiah noh. Oh leh thang sha u ing tu shi. Good night. Oi. Shi tu. Good night. Shi u ing tu. Ani leh pyrjong ska. Nda dang apat. Utap nep phi. Mi dei ngam da dang apat kata phu pakai lelukon. Mi dei peit ngi pom pat lelukon. Kata ka mut dei ba sha ki ïa peit. Oh, 77. Dei ba sha ki ïa peit 77. Kato leh te ka la. Tu kren sa, te phi ruh phim ji, phim ïa kren ta. Good night. Ni la jani ka dur jong nga la. Wa phi shu sngap beit baroh arngut. Em, ngi kham ïa sngap ra nga la kynjah, balei phi kynjah. Thuh ïa nga. Yes, for me, I can wear for me. Oh, what do you mean? Pretty dang slem wan shnong ta. Nano? La kynjah. I la i bha briew bha mynta ki por ngam ju ïohi shuh, hooid ken. Kumta Banrap. Hooid kong kong. Oh, Samuel. Samuel September nga wan shnong. Samuel Lyngdoh dei mano? Oi, kong kong. Ni wei pat. Ïoh. Ïoh. Ïa i nai dei ba ka wang wa sait phi wei. Phi dang leit skul ne em, em ngim ïa leit skul shuh. Hei khyllung, peit ïoh nga wan dait ïa phi. Une te khyllung. Une ba dei khyllung. Sa tap lang kumne nga pala. Stop lang. Ani chish eh ma ha ka dur nga dai. Tu i ma ha. Ini inya sha jaka sha jaka kan ni. Ani sma ïoh hani ïa. Dei lang nga. Shano aunty? Oh, sa call ïa nga, da la poi Mawkyrwat mo. Te ïoh mo, ngi ïa leh lai. Sap kan rei ba play ja di skul man phai kong mar chnong. Sap kan beit phai kren maram phai sa kren lia ta ktien la nei. Long ngan ong jingong ong sa. Hey, what's up? Do follow back ïa nga. Follow back ïa nga. Phi ai kyrteng ïa u. Hi, hi. La leit i kong. Si. Pa leit la. Hap ngan wan dih shano shi. Balei tu ka khlong tu? Eh, ni. Balei ïa phi la sha. Balei. Hei. Ïa itu wei ba na ruh ngi i kum i syiem jong nga. Sha i dang. Mynta nga long syiem jong phi. Le ayo. Nga dei syiem jong i mei. Ka dol jong nga. Peit ïa na. La i ros le ïoh. Haba ïa ïoh i ta same what for me you like to face. Hello Mrs. Hi, chal leit kai bad nga. No. Ni leit kai kumno show full face. Nang black wala t-shirt. Em dei da black kani dei navy blue. Haba myneng la pyni ruh. Jikren hanai phi kan da rei kai ong. Ïa ïu, ïa ingbit sha ong. Ba shlong ba. Ba long dur kum nga. I don't know. Kumta sa. Okay. I think I see you. Where do you see me? You are from where? Phi bha briew bha mo pretty. Phi la miss bha ïa nga. Pretty little baby. Balei ri lade. Balei ri lade. Ïoh dei shlong. Ha ïing ïa ingbit la hana. Kunum ta haba. Mano? Ïa phi hana ni hana da peit i boring. Mano ba ong aunty. Oi, eh, mo. Aunty. Balei tu iwei khlem ïoh i bha re ïa no ïa ni. Sure. Ni, ni lai te. Ni, ni re ba dep ni teng ruh ka don ma. Ale ran. Now I'm live in Shillong. Maybe left side eyes is blurred. Yes, it is. That's why I didn't show my face. Tu leit lang ïa nga ha YouTube bad subscribe hoi tu. Jingpywit la peit ïa i nai. Da phi ïa best kane ka live ka jong ngi sa like mo. Sa like lang kumtu. Sa tap bad sa subscribe. Kumba da ban like kumtu da ayu. Sido hana ym don ni. Nga dang shu wan, nga dang shu wan mynta hi. Kumno, mano ba dei Samuel Lyngdoh? Samuel. Paralok ïa. Dep ja phi. Ha. Oh, em. Hi Mary. Oi, kot. Balei khlem. Kwah ayu. Kwah ayu. Nga ap ïa phi. Ni, Meli la leit bam ja ha ïing jong i Maduh. Te i kong don marwei ha ïing. Ïing i. Sa kawei ruh dang khlem kot te. Oh, yes. Pretty little baby. Phai shane sarong ri. Balei ïa ngan la phai ruh. Ka mut ïa aunty ruh i peit kein hangne mynta. A peit nga. Te i wan peit kein kumto. Ïoh sngew i kong lei la rkhie ïap ler. I peit i kong. Ong han ong nga dei ïoh sngew da ba nga. Mano? I nga dei para jong i Pretty, tang nga dei na Mawkyrwat. Ngi dei Mawkyrwat de, ïoh bam don shnong ba ma ïa dep stu. Itu ba na Ruth M lano re lano, kumno re kumno, i sa long be jong. Ladan, ladan. Lehraiñ D. Inei ba phong jong. Kwah ïoh i happy. Inei hana inia. Oh, nga da Lehraiñ D ba bha briew. Pyni ïa i kong Sidu khyndiat long ni ïa pyni ki i Sidu. Ni. Balai. Oh, Lehraiñ. Lehraiñ Sidu. Ni di Sidu. Khadduh bha. I ong di Sidu. Ha, nga matlah. Pyni ïa i kong Sidu khyndiat long ni ïa la long. Long Phanbi pha kylli ïa nga da itu ba pyni der. No. Did you know Garo language? No, we don't know Garo. Phi niam aïu mo Pretty Kong, ine dei pras ma ngi te ngi dei balang aïu te. Kras. Ni la ïa wan na ma ngi te dei balang aïu te. I know janga iwei jot thoh lung. Pretty, pretty little baby. Pretty little baby. Oh. Ni na oh. Oh, ngam tip raset hai. Bha briew ha la. Hai pynkhat Shem Umsong. Phi ïohsngew wa t-shirt navy blue nong i dur pho. Oh, i dur. Pynang ni mano ba i long shipara ba. Ma nga wan ai. Ni ngan hap beit thiah noh phi sha tim ni shi. Ma nga ruh hala ta la hala. Nda mane ta la hala. Thiah pynleng. Nga ïohsngew ke, nga ïohsngew. Kata bla bla. Pat thiah re la kata ho ni wa. Katno baje ko mynta ne jynap 11. Ni phi siam pat ïa thiah. Ni nga thiah. Three super. You are duper. Ni nga sngew ban ngan ba ïoh kata. To kata se nga pang ne. Pretty te i bha briew bha mo hooid kein i bha briew Pretty. Nga i skuin palat ïa i kong Sidu. Ni. Khublei. Listen, now live in Meghalaya, PB. I'm working still engineering. Ni ba jong ba hep briew da. Wow. Oh, ini ruh mo. Hello beautiful. Hello. Ni ngam sa long. Mano tu mane, khublei shibun Samuel. Ka ber sngi da i trei trei ïa nga. Ka ber, ka ber sngi. Sngi. Ka ber sngi ïa nga. Ïa nga. Ka ber sngi. Lano phin ïa. My name is Paul from California. Hadien ngin sa ïa mi. Oh, thank you so much. If you like our channel, please like and subscribe. Hadien ngin sa ïa pynmih. Hadien, hadien. Itu wei ba don shaliang kadiang. Kadiang. Kynjat noh shaba namar la miet tam. Tu iwei ka live ka pdiang tang arngut. Dei ïa nga hi namar ba ngam pyni dur. Wat ju ïoh sa ma phi da ong ruh. Dei ni khlung na phi. You look so sweet. Thank you. Hi friends. Hello. Can I meet you tomorrow? No. Are you single? No. Okay, good job. I love your sweet smile and beautiful eyes. Thank you. I love your sweet smile. Can I meet you tomorrow? No, no, no. Are you single? Yeah, yeah. La, la hi na pdeng ba ïohi bha te. Phi ong ïa no ri ba diengdoh, ri ba diengdoh phi dei kynthei ne shynrang? Ïa, ba na pdeng. Ri ba dei kynthei, dei kynthei. Ha briew. Where are you from? We are from Meghalaya. Pretty sa wan lam ïa i kong Sidu mo. Phi la wan shnong em. Em phim lang ra. Ïa i shadat man du biang. Sure, ïa nga thang man. You three from Shillong, yes. Skuin tu ba ha pdeng hooid ni rong blue ang. Hello, pyni dur bha baroh lai ngut Sikong, please. Don't worry, thinking about me. Te phi la dep bam se, hooid la dep. Ani phi te mo khlem bat thiah. Kynjat noh shabar itu ba miet tam nga la don lypa shabar mynta ani. Please like and subscribe. Balang u Chris, bad ini wei i Pretty dei balang press. Press. To about to see Show your left and right side, cuties. Hello. Oh, what's that? Would you Hi. About to. Yeah. Pa Mission Signal Group. Show Would love to get to know the girl in the blue. The girl in the blue. She is pretty from Mawkyrwat. Shisha kine. Tang ki ba sniew dur shisha kine. Hooid, hooid. Hai nga ruh nga long Balang Presbyterian. Khie thiah noh la jan. Ïa la jong hi ba sniew dor. Dap 11 baje bad khie dang step mo. Phi ïa sah shaei ko, ngi ïa sah ha Mawlai. Okay, bye, good night, bye, good night. Te phi ïa lang re mo? Em ïa lang re. I'm staying outside my country, but love you all and all Meghalaya. Thank you, ïa phi ruh. Hello, pretty too. Like, wait, subscribe. Yes, nga dei Balang Pres. Oh, to. How can we keep in touch? I love you, Khasi girl. Phi la don lok ne em? Em, phi bat don lok na. Kaju nga ruh Pres, oh biang. Means you were showing only the middle one. No. Ni tang i kong Pretty te best bha, ym lehrain pyni dur, hooid kein ngi ba i dei actress ngi pat bym dei. Oh, bad ini iwei. Adi, jan ur. Jan ur lang. Looking so beautiful, bad lieh, bad ka ri. Bad lieh, bad ka ri. Like, what about left and right? Good night mo. What about left and right? Good night mo baroh, phi lai ngut, phi mo sa ïa kynduh lashai mo, good night. Hooid to, te phi la ïa dei jait aïu mo phi sia. Ngi ïa phi dei jait Thongni bad Mylliem Long. Ïa Mylliem Long, ïa ngi ïa dei jait Thongni. I love the girl in the middle. Yes, she is. Oh, nga ruh sah sha Mawlai te ym ju ïohi re do ni, ka Mawlai ka dei kaba heh te ba. You love me? No, I don't love you. Pretty little baby. Pretty little baby, black shirt, show your face, black shirt. Hello. As you already see my face. I read no. Ïa read no, ïa rwai no. Ïa rwai no, ïa rwai ïu. Nga jait shylla, oh. Phi dei shnong na ïu phin ti man. Good night, all the best ïa phi baroh. Te ba na pdeng tang ki bniat i skuin bha. Balei ka dur ym i skuin sih. Kumno mo phi kyrteng ha Insta, ngi ïa kyrteng, Kong Heh. No name. Kong Heh do. No name, sha ai bit mynta. Middle girl, I love you. Please. Mawlai mo. Yes. Hooid, ngi ïa sah ha Mawlai, tang ba ka Mawlai ba bun bha. Kaba bai. Kaba bai la jinan. Nga na Jowai phi. Ka mut kumno ni me dep shitu ba ngim tip. Oh, it's okay because we don't know. Da ki kren khlem akor ruh ong phin sa ïoh bai nong hi. Me dep shitu namar phi ïa kren khlem akor ngi ngim ïa sngewthuh da ka ktien. Mano ek tu mane? Lyngdoh khlem akor ka briew. Oh. Dei tu ang. Shu long ba ngim sngewthuh me dep shitu. Ei para chnong ha ïa kren re lane se man re se phi en kyndoh kynthei re a phi sa kren lane. Ïa na kyndoh. Ni to ïa ka phi ni to. Ah, to to ngi to. Ri bha dur jong phi se ïoh bha rei. Kyndoh ka mut para. Pretty little baby. Ïa film baroh lai ngut ni kumno em tang kini se ar ngut ki ap. Mano itu ba wan join thymmai na phi, nga dei hynmen jong kini sia. Kyntait aïu mo phi ïa sah noh ka mut no. Phi dei shipara hooid, ngi dei shipara baroh lai ngut. Where are you from, darling? Sah shane sha Mawlai. Oh. Where are you from, darling? We are from Meghalaya, Yunus Rathore. Where are you from? Sis. Em tu la dep, oh, dep. Kumta mo. All are so pretty. Thank you. Khlem akor phi uni u briew mo zo. Khon soh men nga. Oh, mo sto no nong si. Khon soh men nga ni. Nyngkong kren khlem akor mynta pat la wan kren ki ei ki ksam. La wa jing internet ki bniat jong itai i bana nadien hooid. Where are you from, darling? We are from Shillong. Oh, we are from Meghalaya. Can you Where are you from, darling? Tu la dep. I'm from Dubai. Hello. Nice to meet you. Can you give me your number, em? Ni kynbow re, kynbow re, ka mut kumno, kynbiu, kynbiu re. If you like this channel, please subscribe. You can give me your number. Snapchat ID, baby. Kong kong ïa thiah noh la miet. Hey, phi ïa shong ïa sah shano baroh lai ngut. Ngi ïa shong ïa sah hapoh ha ïing. I'm Indian. Oh, okay. To i mat pule namar we are also Indian. Ba duh sat. Hai ba duh sat ton ni sngew samthiah. Ni sngew samthiah dei da peit than mobile na. Nga ro sa to da. Ni ïa pang khmat da. Da peit mobile pat ni le da peit da peit. Bha briew phi, khublei, love. Ma, oh, parkur jong nga. Please give me your number. You are so cute. No, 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 no. No number phone. But thank you for the cute. You look like Bang Chan from Stray Kids. What's that? Please give me your number. You are so cute. Thank you, Daya. Man, mano, mano ita. Ine, na kane. Oh, sheptieng ne ban pyni ïa ka dur la jong u. Pat ïoh. Bha dei te. Ktien shnong ngi ong da ong bai kam mut. Te phi ïa kitu kwah tip sha text ïa nga. Ta la biang se nai kren da kumta. Nai jut reply da kum kitu ni tha. Nai jut reply da kum kini. Oi, ei ba long kham akor ma. You India, darling face. Ei, ki ma edap, ki ma ïa long kham akor. Similarity. Oh, nga tharai ong ki bym don nongsneng re i mat kita ki jait. Dei na West Internet ne. You Indian? You Indian, darling face similarity. Yes, we are Indian. Wow. Nang kiew shaphrang kitu ki actors mo, hooid tu. My love, you take this your hand. Kong Sido te nga i kop um ju thiah. Um ju samthiah ani la shu kren hi. Pyni bha se itu ba wan thymmai nga kwah ïohi ka dur jong i. Send i number shu ma ïa nga thap. Tang shu leh ba la ngan thap. Send i number jong phi khublei. Nga don crush ïa itu ba shong nadien hooid. Hai kynthei ruh leh live tang ki ba hi. Kumno mynta. Good night. So cute in dress. Thank you. What tribe you guys? Scheduled tribe. Scheduled tribe balan. What tribe you guys? Ka mut Khasi. Khasi tribe, Garo tribe kumta. Oh, kumta. Khasi, sorry. Let's go ruh long kumba biang. To pyni dur baroh lai ngut kein balei phi lehraiñ. Em, lehraiñ nga te number ba. Bym ju like, subscribe lang. Where are you from? Meghalaya. Yes, we are from Meghalaya. Hi, hi, hi. Where are we? Where are we? Where are we? Are at home. Meghalaya. Meghalaya, eh, kata. You want this, my Lola? Chish, eh. No, we don't want. Nga crush ïa i Sido, ïa shada du diang ma. I'm Naga boy. I'm Naga boy. Hello, Naga boy. Phi dang ïa pule ne em? Oi, dang pule, dang ïa pule ruh don hi. How are you? I'm fine. Which district? We are from East Khasi Hills District. Hi, where are you from? We are from Meghalaya. Hello, hynmen nga itynnad ïa phi, pyni noh ka dur jong phi kloi. Oi, kein tu. Sa ïa pyni katno baje phin ïa thiah, ngin sa ïa thiah noh hi. Hello bro, phi dei na shnong aïu? Ngi dei na shnong Mawkyrwat. Hi yo, how are you? How are you? Skunha to ba shong hajan Meiduh. Hooid kein skunha. Which district? East Khasi Hills District. Leit class aïu Pretty? I Pretty i shong ha ïing i trei. Lok ba khrek. Pyni. Ni sngewbha une u, ni u Lyngdoh ne wan kren ka challenge than ra khlem akor. Hello, I am from Tripura. Hello from Tripura. Hi paralok, hi paralok. Hello, la kloi, la kloi. Ni balei te ka long aïu bha? Phi la don katno subscriber ngam tip la. Kwah aïu te? Yo, hello. Ni la bang jingsamthiah te lem. Ni chal, chal, chal. Are you living near Umpling? No, we are far. Ngi wan kai stu ma. What a smile, darling. Thank you. Where are they from continent? We are from Asia. Hi, hi. Good night, friend. Good night. Pretty la pep school se. Good night mo. Da ong briew ïa phi sa shnong ong mula jingthiah. To ïa pule ka kot phi. Ngi te ngi ïa dep pule ka kot namar ba naduh mynne ngi ïa khreh ka kot te ngi ju wan balan start la. Mawkyrwat ne hooid. Good night, good night. Phi dei na Mawkyrwat ne. Nga tem pinang, pinang. Aya, aya, aya. Good night. Hi, pat ïa thiah mo. Em, pat ïa thiah ra. Hooid, ei jingkren khlem akor me dep stu. Ih, that ha. Lyngdoh te. Sorry. Oh, kumba ki ïa long beit kumne kan kine. Where did you live in East Khasi Hills? We are from Mawlai. Paralok, peit lang seh ne i Lyngdoh i kren aïu kumto. Tang marwei marwei shu ïa kren, wan ïa kren hangne seh kumba ngi long kumta. Ngi leh live hangne ruh ngi kwah ban ïohi ki paralok jong phi, ym dei re ba ngi wan leh live ban ïa pyni kita kiei kiei baroh. So, respect yourself. Hi friend, good night, good night. Ïa khlaiñ em paralok hooid from Mawlong. Ei kong kong, ai noh ïa nga mo, ïa i Sidu ngan wan pan na ïing. Ïa phi nga te ngan dat duh diang da phi wan. Baroh arngut syndon. Baroh arngut syndon ngan bam. Phi ïa dei shipara ne em, ngi ïa dei ruh, ngim ïa dei ruh. Kwah shah pynïap hi. Peit lih bro, mut ngam ithuh ne ïa me. Good, thank you. Support. Dei ban kren kumtu ken. I'm from PNG. Please come to Umpling. Okay. Phi te ïa. Jingïathiam miet ne kine ki bad ha. Sai, pynkmen lang ïa nga se sngewsih palat. Balei ïa phi sngewsih? Te wat ju sngewsih re namar U Blei un don lang bad ngi. Pynbat lang phi ne. Teng teng teng. Ha? Ada. Wat ju sngewsih re namar teng teng ba ngi ïa mad ngoi ka jingjynjar tang ba U Blei don ryngkat bad ngi. Te wat ju duh re jingkyrmen. Hooid ka dei da ïa text bha mo paralok, na ïa text kumno kumno hooid ken ba duh sohtun. Kine ki briew te ki ïa long khlem akor bha phi block noh ken ïa uto. Hap ban block kumno? Hap ban block kumno ïa une u briew? Lah sa ban block. Block ken tang ba ym nang re. Ym lah re dei ban block. Paralok ki nang te kito kiba hato ruh ban ïa block. Tu tu lah dep block ah. Message. Oh, shu remove te ma dep. Kam maram se khyndiat da phi nang. Kren kren mynta Mawkyrwat. Hap ban ïa ong kumno? Ha? Le aya. Le aya. Ki briew ba kren khlem akor dei ba la dukut mynran te phi hooid ken ri ba dieng doh. Be educated nai text kumba wan na khlaw hooid ken ba mak wan khar. Nai block se pynïap nga ap. Pynïap nga ap. Nai ong re kumta, nai kren. Ni nai ju kren bieit sa kumta sngewbha. Kumta ka jingïap lem ju dei da kren. Tang Blei ba tip ïa ka jingïap. Phi tip ong ki briew mynta te ki kwah ïa shuan bha. Ngam don lad shuh kumno kumno ruh. Hooid ken ki ïa long kumto ki briew tang ba phi dei ban ker na kum kito ki jait briew. Bad wat pynsngewsih ruh ïa la jong. Tu Lyngdoh te leh noh kumno se Pretty. Leh kumno ai u mat kren se khlaiñ khlaiñ lak tlang chuat bam ni thom. Kumut kumno nga tum so. Hi, I am from Karnataka. Hello from Karnataka. Wow, skuin bha hi. Hap ïa burom para ma ngi khamtam ïa ki kynthei khyllung hooid ken. Okay sis. In which class do they read? 12. I miss you, I miss you too. Sa like, subscribe lem mo paralok. Sa ïa da bam. Ya. Ani nga sa pok nga bam utu i. Sa ba da bam. Dang. Phone. Em bro bha kane ka on ji Mariana. Sidu. Okay. Kren Mawkyrwat sih na bynta jong nga tang khyndiat. Nang re. Ka ap man ama ni le rana. Phi. Ni la biang kini ki biang le. Phi dang le aya paralok. Phi sngewbha san. Oh, phi dang le aya paralok. Ap shuwa ini Lyngdoh ïa ong kumno tu. Block your account, phi page stream jong phi ni thom. Block your account, thait page stream jong phi. Balei? Da phi thait te re ju page na. Da ïa text bha mo, namar ngi dei para Khasi dei ban ïa burom markylliang hooid ken. 12 class padhai karo, please live ban karo. Padhai ho gaya hum logo ka. Block le nga. Block le nga ne kumno. Ong hanei hanei ne. Kumno ka ktien ba don burom mo. Oi kin ki dei khlaiñ la thang jwat la bam ki ngiat. Ini Lyngdoh i kren kumno nga te ym sngewthuh la. To me dep stu. Oh la. Wat da u Tarsan ruh u tip ban kren. Dep mang la jah phi u rei. Tah sunscreen, hooid kin hap tah sunscreen. Face reveal please, said hi. Sngewskuiñ eh nga. Pretty sa hikai kren Mawkyrwat. Ong kumno ngam lah. Sub, ha? Sa, aku tu. Sa like lang da phi itynnad kane ka stream jong ngi kumne ma. Bad sa subscribe lang. Kumto. Kumno kumne de. Kam long re ka long kumba stop balei ïa kane. Em dei da phin hap nyan ba. Oh, hap ban leh kumto na. Oh, kumne phi hap ban leh. Sa ïa subscribe ma hap ban nyan stet ba ïa. Ar ong nang ra. Thiah noh la miet. Thiah noh la miet, hooid ken la miet. Where are you from? Nepal? No, we are not from Nepal. Da peit ïa phi sia te jingïaikmen te. Nga peit ïa phi sia bad ki jaw ummat te ses. Ngim ïa kmen re phi ngi ring ïa jynjar ba ha ïing ha sem nan re ba tip mano mano. Hynrei pat ngin ym sngew ei re U Blei don ryngkat bad ngi. Phi te wat ju jaw ummat re i da shisha marthong. Duwai ha U Blei bad U Blei un don ryngkat bad phi. Da phi don kaei tu shi ong. Da phi sngew jynjar ong duwai ha U Blei pule ka Bible phin sa ïoh mynsiem bha. I da shisha. Hooid i da shisha marthong. I'm new subscriber. Thank you. I da shisha phi dei Khristan ne kumno? Hooid nga la dep like. Hooid nga la dep like. Khublei shibun. I'm new subscribe. Hello, new subscribe Angel. Kumno, kumne. Biang. Phi dei nano i da shisha? Ni nga te nga sngewsih ba phi long sngewsih tang ba kawei ong phi dei ban buh beit ka jingduwai ha U Blei ta. Kong Sido phi la dep saja la. Kumno, kumno, kumno. But, oh, but, oh, la dep bam nga. Good, good. Hello, good, good. Na, kene. Ani ban leh kine te la poi na shna shna. Na Nongstoiñ ses o to. One girl miss face reveal. Hey Sido la miss bha ïa phi la no pynmih part 5. Part 5. Hi dei phi, kumno phi long? Hey dei phi, phi. Isi ha. Phi la long Khristan, hooid ngi la ïa long Khristan. Hi kumno, kumne ngi ïa long. Hey Sido la miss bha ïa phi la no pynmih part 5. Pat tip re part 5 nga ruh nga la miss ïa phi. Namar ngi khynnah i jaituh i shu thiah sngi bad. Sido, ïa khlaiñ bha ong ha ïing. Hooid. Ym khlaiñ bha re phi. Ni Sido lei ong na ba i ïoh pang. Care Naron. One song please, your state song. Your state song. Nga la theh lut theh lut tang ha phi. Tang ba ïa nga phi leh kum bym ïohi. Ngam ïohi re kita namar ba phi ka kumno tu. Ngam ïohi. What is this? Hey. Dang jek tu shnong. Phi dang leit skul em? Hooid ngi dang leit skul. Hooid ngi dang ïa leit skul. Hooid em ngi leit skul. Um nang phi te ban kren la ngam jong ngi te mo. La ngam te nang re. La ngam kata, kata. Wow, song is beautiful. Singer name please. Singer name dei mano tip. Kynmaw rong arong. Balang aïu pat ngi ïa dei balang Chris. Skuiñ bha ba phi ïa film part 4 lei ni. Khublei shibun. La dep bam ni hooid la dep slap ni em shtu mane slap shini ang. Ni kumno em slap sa. Mynta ba mit. Oh, shti sha aïu slap te. Oh, em te ong kumpe. Ni. Sorry. Kane phuwei ngut Pretty San hooid ken i Pretty te i San. Sa like subscribe lem mo paralok kitu ba dang wan thymmai. Good night, sweet dream. Good night, dear. Bye, see you soon. Ani nga sngewphi bat bad im tu bat. Ïa da phim ïa itynnad ruh na ïa like ra namar ka dur shano. Shu ïa nga thaw. Ïa phi ruh. Tu. Ha. Ni mynno hi ong ma ba bri ong. Ani ïoh skon. No, no, no. I'm from PNG. What is that PNG? Phi sah shaei, ngi ïa sah ha ïing, ngi ïa don ha ïing mynta. Nga la samthiah pat tang ba nga sngewtynnat ïa ka live jong phi. Don bok ba phi nang shait nang khlaiñ. Thank you so much. Hooid ïa phi ruh. Hi sis, hi. Mynta te sidu shini shu jaw slap shitu te. Oh, shini slap na mo kyrwat te ni jot slap ha. Oh, kumta mo. Hi ladies, where are you all from? We are from Meghalaya. Shano da phi? Da phi ym don. Pyni dur nongkren mynne la pyni mynta phi wan slem palat ka la. Hello miss, hello miss. Itu iwei nyu i dur bha re hooid kein ba kane camera ka dei kaba rit bha. Phi dei shipara em, ngi ïa dei shipara hi tang ba ym dei than re. Em ngam dei ra da phi itu da phi te ym don ra. Tang kumtu. Da phi ym don, ym don. Da phi ïu i kata. I da phi ïu. Da phi, da phi. Da phi ïu ita ngam ithuh ra. Oh, dei tu ba ïa ak bad phi siana. Oh. Pyni dur phi da phi ïoh nga. Kmen noh nga nalor nga sah marwei. Ym dei dei da phi. Ym dei dei. Shong nadien kein ban ïohi. I dei da iwei phi ni i kong ba kren ong. Shong nadien kein ban ïohi. What is your name, sis? My name is Miss. Shaei i leit? Ni tip shaei. I me tip re namar ba itu ruh i shu sah shini bad i mei i pa jong. Ni lak bha i ni nongkren tang khyndiat ruh mani da me. I love you. Hi. Oh, tu mynne lei ba oh na pyni ba ha khmat ngai. Ayo i ba i, ayo ba i pyni ba kumtu ka khmat ba nga la samthiah. Oh, sorry, Moses, nga mut dei da phi. Ni lei da. I dei i phi da. Said hi. Phi la phi kane phi. Kaei? Kane. Kane. Ani ïa sngew. Nga la peit nga. Nga samthiah. Ïa te leit thiah na la. Khmat phi la samthiah lut khie leit thiah na hooid thiah. Hooid kein thiah na. Bye bye baroh. An ka jinghet ka kti. Bye kein baroh. Bye bye. Bye bye thiah suk. Did you guys know Stray Kids? Yes, we know Stray Kids. Oh yes, I know. Shisha kein khlem pyni re ni nongkren. Hei sidu mano ini ba kren dang wan thymmai ni ïa film lang ni ïa film lang re. Nga dei hynmen jong sidu tang ba ngan bam eh du dieng de ile da kat. I love you three miss. Nangne nga ïohi ba phi leh live kong kong. Nangne nga ïohi ba phi leh live kong kong. Hooid kein. Bye sa nang peit sa ma phi mo, good night. Hooid to Grace Mary. To pyni dur nga la dep like nga la mut thiah noh. Thiah noh kein ba duh sa tun ngin sa pyni dur la shai ruh. Wan kla sidu mynne i sidu mynne i wan. Nang kwah bam putharu. Te sa ayu na ïoh ruh ïoh te ban thied putharu da phi kwah. Kini ki like. Bang shibun ha. Ah, ni sidu don hynmen mo, hooid, ni te bun ha. Ani bun hynmen ha nga lei. Bun hynmen ni khynnah ta ka daw de ile da kai. Ni te lupa tu jina. Ïa nga ba ngin ïa bam du diang. That bad. Oh ni. Betai. Teng teng da bun hynmen ruh. Bas. Thiah suk sis, thiah suk phi ruh. You are single na no. To ïa thiah suk mo kong Pretty an kong Sidu ni iwei i kong ti ngam tu kyrteng. Oh, i kong. Oh, tu Samuel Lyngdoh. Lyngdoh. Thiah suk. I'm coming, darling. I'm coming. Okay, you coming. I'm going. Hello. Hi. Ani ka mut. Hi, hi. Ka mut ïa peit shisha, kani ka dei ba shisha kani ka wai. Ha. Please like and subscribe. Like. Shisha. Ïa ngam ju nang ra nga ban leh hap leh kumno ka. Nga sa ïohi kein haba phi don tang ar ngut mynta te phi don lai ngut. Hooid, ngi don lai ngut. Ei Sido sa ong wan ïalam kai shane da kwah. Ei hynmen Sido sa ong wan ïalam kai shane da kwah tip shaei kylli na Sido. Oi, i sah sha Sohra. Ïa, 12 baje pynkynnoh. Good night sis, nga la dep like ïa phi, bye, sa kynduh pat. To, khublei shibun. Bye, ïa suk ma. Ani nga tam long suk eh. Phi baroh dei Khasi ne, hooid. La jiteng ngi la jlong. Riti shuwa shuwa ïa i kong Sido sih khyndiat na bynta jong nga balei. Nai da, nai da, nai da. Nai da. Te la sha. Hi Meiduh. Oh, hi, San. Girl, come to PNG. Oh, I don't know where is that. No going. Papua New. Tip sha. Tip sha, tip. Baby, kumno phi? Long. Long. Nga biang phi lo. Long hai. Kumno ma doh? Long hai. Nga biang hi phi pat. Oh, bakla hi pat. Long, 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 long. Ne, long. Hai. Nga biang ma doh phi pat. Oi, thiah na am nang. Shano loyal hooid kein tip ra. Phin itu itu wei. Itu i la leit sha ïing. Kumno phi long, i khlaiñ phi pat phi long kumno? Nga khlaiñ nga ruh, oh, kumta ma doh, ma doh lei te khlaiñ bha peit met ha. Ni ma doh trai. Ma doh. Dei ma doh trai. Paralok. Oh. I love you. Kito ki shynrang ba ap film lang bat pat shano. Ani kito jong kini khynnah um shor shor. Hooid. Sa call ïa nga da lait por. Mano? Mano ba? I tu i Bah Duh phi. Oh. Bah Duh, Bah Duh na. Bah Duh, Bah Duh. Bah Duh. Ngi sah shano, ngi sah call nga shibit. Khublei Pretty. Ha? Oh. Khublei eh. Oh, ta milai. Phi ïohi ne em to video kynthei ba ïa shoh ba ïa ki. Oh, ïa ki to le to le le. Kane kai sana tang ka to. Bai kane kai puni. I'm coming to Dubai. Habibi, Habibi, welcome to Meghalaya. Not Mawlai. Ap sha sha. I dudu Mawkyrwat tu shisien i sngewsih bha balei, ha? Sngewsih bha balei. Sngewsih ïa nga phi ong. Don hi ki por ba ngi sngewsih, don hi ki por ba ngi kmen mo, jinglong briew te ngi hap hi ban don kita. I'm cooking to Dubai. Good. La bha briew mynta i shuri. Tu i shuri. Ai i buya. Hello, Nongplang, Nongplang. I mean what? Hello. Palat. Palat me. You like me, I like myself. Balei ma duh palat me? I'm cooking. Oh, I'm coming to Dubai, baby girl, baby darling. Oh, that is so nice. You like me, I like myself. Sidu phim leit klas se la shai kata por ruh phim pat thiah. Nga leit tang ba nga te ba thiah miet. Nga khie ruh nga khie dang kloi. I khie dang step shuwa ban leit skul ruh i la i treikam te la. Ïa u grind khaw la i shah jingbam. Oh, hot, hot. Eh, mynta ba i dang don shane am, i pynïarap itu mynne ba kren. So, dei la leit. Ladies, hi. Can you? Ai, ya, sa like, subscribe lem mo. Phi ithuh ne em to ba ïa shoh. Ni shi. Ni em tip re ba long kumno. Ki bun te mo ba ïa shoh. Can you come to Umpling? Oh. Tip shuh la. No. You like me? Hi. Ladies, hi. Girl, you come to, where is that PNG? Sidora Malim. Sa wan ashi. Oh, ani la peit na phone jong nga. La nyan, la nyan, ni la palat. Smart mo Sido ho, nga smart. Si wan noh sha ïing, okay. Don't be. Best palat ka sur jong phi, khublei shibun. Thiah noh balan la khang ka ïing an kyrba kot. Bli nadir nga sa wan. Nga ju khlem rat hada i i tang ba la leit ïa lade. Khlem akor. Sngewskuin kumta kein khun tip sngi i mei te dei ban leh kumta. Bye bye Hana, hey hey hey. Bye. Li bam ïeng sha dep masi ba tnga mynta tang ba hap siew da ka dor. Siduram Mylliem, bye bye. Bye bye, ho, bye bye. Mat, mat. Phi na ei mo, Mawlai. Siduram Mylliem, mano ita? I peit na, ayu. Dei tu ba dang shu leit hi la peit na poh phone. Ka dei ka jong nga hi. PNG eat. Pang eat. Pang. Pinal. Net. Pang eat. Ka serial burom phim pynmih shuh ne. Em ngin sa pynmih tang ba dei ba don ki bym lah em ban ïa shooting da ka daw. Dang ïa shooting nalor kata kane mobile hi em da shu ïa. Phi sah Mawïong em, phi em, ngim sah re. Ngim sah re Mawïong. Ta kein Mawïong, Maw. Tang ba la jan, marjan pat kein. Ap ka mother tongue kya hai? Heh khmut hai ni China. Yes. Thank you. Phi da heh khmut ruh i bhabrei. La don katno snem nangta mano phi du? Phi du, Sido try. Phi du te ni. Ïa nga? Sido sa wan kai ma Kyrwat bad i Kong Pretty. Sa wan da la por. Nga te da la ïathoh i Pretty in sa wan. Si ngan thiah sa pynlip ka gas. Ni hana nga sa pynlip ka gas la palat ni wei ta. Mawlai ayu phi sah um thalang. Oh, tu la dep ma. Phi sah shaei? Mawlai. Oh, mut ki du ki kynthei ba ïa shoh ki jan shong bad phi. Nga tip tang ka jaka tharai. Mano, mano, ap sha. Ap sha, sha, sha. Ki ba ïa shoh da bakla nga ïohi kein kaba la viral video. Ngam tip bha phi kaei kata. Sorry, sorry. Ngam tip. Namar ki bun. Lano pynmih part 5 da la lap kitu ki ba ïa ak lang. Sngi Saitjaiñ. Sngi Saitjaiñ. Phi la lap shisha pynmih. Mawlai ayu phi sah, Mawlai Umthlong. Peit dur phi, peit dur phi ba dang khynnah phi. Hooid, ni dang khynnah hi tam ngi. PNG eating the penal, pitinal. What is that? Thiah noh la miet to. Ngam ju ïohi shuh ïa phi sha ba phi ïa leh like. Like mynta nga la miss ïa phi baroh arngut nga ruh. Sa like lang mo kitu ba dang wan thymmai. Subscribe ruh. Love. Phi fu samthiah re Pretty. Kong Sido nga ïohi palat ïa phi te. Oh, khublei shibun. Phi ïa shoh kynthei ba ïa knieh. Ba ïa shoh kynthei. Ala ïa wai. Ngam tip re mano ita. Love you. Where are you from? Meghalaya. Hooid, shano phi ïa jah? Ngi te dei ba ka dang duh ka phone, leit phah shna da ka daw kein pat ïoh por. Ruh i pang. Ban ïoh pisa phi shibun shibun. Hooid to phi ruh kumjuh. Phi ithuh ïa nga, em. Dei mano? Pretty phi nang bha ban ak sniew jinglong da phi ak film ym i kop bad ha live. Ni ka film te mo. Sido ne Phido ne Fido. Kam dei de katu. Sido. Kano kano ruh. Dei na u S. I dei i, i dei i Paranesa Parpio. Hai. Ka kyrteng kata. Hai, nga ruh ngam tip ïa phi. Oh, nice joke. Sa like lem mo paralok, bad subscribe lem da phi best. If you like this channel. Rishan, Rishan Rani. I. Hai. Sido da wan sa pynlip ïa ka gas nga te um hading. Ani la sha ayu. Oh, i dei mati ma. Nga dang mut ayu kan nga ruh. Phi dei Sido, ha, oh. Hello, guys. Your friend's so cute. Thank you. Hello, guys. Hello. Hello, Cylinder. Tia, kat dak, kat, kat. Oh. Toto, phi sah shano Mawlai? Hai, phi long kumno, ngi biang. Biang. Ka ma nga te dang jyrhoh. Bad sam thiah mo paralok. Can you come to my room? Bye ho sis, bye bye. Dei phi, sa ïakynduh biang pat. Te ngin sa ïakynduh biang la. Met ïaleh live sngi Saitjaiñ. Balei ym leh leh trai. Peit la shai ruh da leh. Leh peit. Sngi. Friday, Friday. Mawlai ayu nga ruh Mawlai, Mawlai Umthlong ngi. Dang slem thiah ki 12 baje ngin ïa ayu noh. Pynkut noh la jan sa shiphang hi. Hai, hai bhabriew ïa leit bam kwai noh sha nan palak. Chalo. Ngin ïa leit sha Dubai ruh em. Oh em che Pakistan. Pakistan to shisien. Kumno? Te Sido phi la don katno snem, nga dang 17. If you like this channel, please stop like this. Thiah noh la katne miet ruh. Okay, nga Mawlai Nongkwar. Oh, biang kein. Ho, la ïa u da dei ba ïaid lynti kumto te ngi poi kein ha ta Mawlai Nongkwar. Sa leh live biang ho la shai, bye. Ho, tang Pretty tharai leh live. Where are you from, sister? Meghalaya. Love. Phi dei ayu, phi dei Balang ayu kong, nga dei Balang u Chris. Nga dei Pras. 782980. Ki ka online. Nice, nice. Ta kajuh bad nga ruh 17, oh biang. La dei hi nga shait ïohi ïa phi ha Umthlong. Oh, em ïohi bad da dei ba long marjan kumto, kum ha Mawlai Nongkwar, te hapom ïa kumto, phi tip ong hapom ruh. Kum da ngi ïa leit ïa te phi ïa ïohi bad hi. Mawlai ayu kito ba ïa shuwa. Mano kita? Te Mawlai ayu. I don't know. Ini ne lai te. Long bang i unknown number ta na mut ba. Kumta ma. Happy. आप शादीशुदा है, आप, ओ, शादीशुदा है क्या sister? नहीं, unmarried. Hi Eva. Phi la pule ayu mo? Sido nga te 11. Phi dei shipara? Nga jan. Kumba ong i met. Phi dei shipara bad no? Oh, bad nga. Phi dei shipara. Ong nom tang i ruh. Phi la ïa dep bam ne em? La dep ma nga. Phi la dep bam? Ni te la palat. Nga sngewman katba leh live ong nga shu ïoh sngewbit phi em ma nga ha ot. Haba nga dang shu dep leh sha te. Oh. Te nga, nga. Nga dep bam utu ba dung ïu i dang ani bang ha. Tu shit ni. Nga pat sat ni. Sat nga te bang ha. Nga asu pong a. Oh, kan nga ruh nga asu. Nga asu pong ba nya. I leh duk bab am. Ha. Phi dei jait ayu ko mlih mlong. Bad i ngi dei thong ni. Can you give me your number? No, no, no. Hi, Wan. I skun bha ba phi ïa leit bha to U Blei yn kyr. Ïa ïeit. Oh, ïa ïeit bha ïa leit. Na ïa ïeit bha. Ïa leit ken. To U Blei yn kyrkhu ïa phi. To ïa phi ruh kumjuh mo. Okay, good night, sister. To good night. Sa wan biang mo. If you like this channel, please share, like and subscribe. And like this stream. Ka long heh hangne da pyn squeeze kumto ruh la em. Kumno, tip se. Oh, jong nga ka long kumto. Da dei ba phi kwah ban pynheh ruh pyn zoom kumto, da dei ba text. Da dei ba phi kwah ban pynrit ruh ka long. Mynta se ma. La wan shisha mo, la miss bha ïa phi. Hooid, nga la wan, ïa phi ruh nga la miss. Hey Thongni. Hi. I pa jong ngi ruh dei Thongni te Pretty. Ha, kumta. Ka mut ba phi hap ong kha ïa nga mo. Oh, Mylliem Umlong te bun bha shatu em, nga ruh don paralok Mylliem Umlong. Oh, hooid, shane te Mawlai Umthlong te ki bun beit Mylliem Umlong hi, ba ïa shet jingbam. I wanna drink your juice. Which juice? Juice. Water. Can I? Hi sis, hello. Sa like, subscribe lem mo baroh. Kito ba dang shu wan ruh. Hooid kein nga mut ong ïa phi kumta hi. Oh, te mano ita ba dei jait Mylliem Umlong ita paralok jong phi. Ïa ki jait thank you phi ithuh em. Em nga tip nga la ju ïohsngew kane ka jait. Dei pat long ngim don paralok ruh ba dei jait thank you. Felix Studios, thiah miet i buaid ne. Good night baroh, khot mo ïakynduh lashai, hooid to good night. Balan lashai la lut. Ki ba duh. Ida. Ki ba duh shnong kito ki ba knieh phi baroh arngut wat ju ïaleh kumno ïa wat. Hooid. Ong kumno, mano? Oh. Ida, oh, ngam ithuh phi nga ïa ita Ida te. Nga shu ong ma ïoh kumno kumno ïoh ithuh te. Tangba. Ni. Sister Abdono Bolo, good night. Okay, good night, Suramoni. Good night. Hello, hi. Mylliem Umlong hi ita ruh. Oh, ngam ithuh phi. La bha briew bha phi dei. Hello, hello. Ai scanner ngan donate. Donate aïu? Phi la jan dap 12 baje. Nga te leit thiah noh. Ngan hap leit skul lashai. Class mut ong. Hei, skul ma dang leit. Class. Skul. Namar ba nga dang leit ka dei jong ka skul hi ta. Cash. Oh, ni cash te. Ngim don cash. Te phi ithuh ïa Ila em. Ila, Ila? Oh, em, em, em. Mi cha jok. Phi ïa kyrteng aïu? Am tip ra. Phi ïa kyrteng aïu, nga dang peit nyngkong. Nga kyrteng Sido bad ine dei Pretty. Te sa like mo, mane ine ba dang shu wan. Bad dei na Wahlangda da la Maya mo. Nga shitom ma nga ruh kein, nga te nga shu jyrhoh kumto, ngam tip ra balei. Ïoh dei ba shah slap mynne tharai ba wan skul. Where you from, girl? What is that language? Khasi. We are from Meghalaya. Nga ani u shñiuh jong nga la kiew shajrong. La dei kin la long kum. Ngan ai ma nga ïa phi. Karen biang. Ngan ai nga ïa phi, oh, da phi don te ai ken. आप क्या कर रहा है? आप लोग से बात कर रहा है। Phi. I don't know. La mi to jaw. Kha, kha da. Kha da ak film ma phi itynnad bha ba phi nang ak sniew jinglong. Oh, ïa phi, ïa phi, ïa phi. Khublei shibun. Ym dei pan na phi o to to. Phin ai te ngi shim bad. Nga mih toh jaw o to U Blei un don ryngkat bad phi. Ba don ba phin jem noh kloi kloi mo Philippines. No. To da ïa thiah noh la miet hooid ki ngin thiah noh hi ka namar da la dap 12 baje te ngin hap thiah noh bad hap pynlip bad noh. Pretty phi la don katno snem mo? Mi cha jok ma matlab baat kaise? O, ha? Le ayu dang kren bad phi. Hi. Hi sister, how are you? Fine, what about you? Ïa phi ngan GPay ha inbox. Ah, ni kata te hap ong bad i Femi. Hai bhabriew baroh arngut mut thiah noh tang ba pat balei. Hai, phi triem bha phi ak film ma phi Pretty nga shait peit ki film, keep it up. Good night. God bless you with lots of happiness, joy and blessings to you and your family. Thank you so much. Thank you so much. And you bless your family also. Ni nga la samthiah ngam lah shuh ban peit ïa phi nang ïa shong ngan ïa itu ngan ïa bun ktien sa ïa thiah suk ynda phi la ïa thiah mo bai hooid to bye bye. Sa ïa kynduh biang thiah suk mo. Blei un don ryngkat bad phi. Good night Tutu. Hello. Pretty khlem te hain shuh mo kumba deng dok dong he. Ka mut aïu kata? Ka mut aïu, ine nga shait ine ruh dei shait wan hai ne em slem. Hi, hi, na please Sony ho rwai. Na please Sony ho. Ha? Pretty da teh jan long kum ba deng. Teh jan. Nga kynmaw. Ka mut no. But kaise sister? Oh, Khasi. To good night phim ïa kwah tharai game over. To I can. Oh, tang ba phi ong GPay tang ma ym long re. Bhabriew bha mo khublei shibun phi ïa khlaiñ em hooid phi pat kumno. Satellite lem kitu ba dang shu wan. Hello. If you like this channel, hi, hi. Please tap like this. GEC taka yoga. Peit ïa phi sia kein don ba ban phohsniew bha shibit thoh for cash not lashai. To ïa phi ruh thiah suk. I mei i pa jong phi i dang ïa shait ïa khlaiñ em. La katta por. Hooid ngin sa thiah noh. Good night. Hi. Phi ïa sah shaei bad phi ïa don shano? Mawlai. One subscriber. Thank you so much. Pretty kein da teh jan na khlieh long. Oh, tu ba teh jan shisien ha. To ngap tip ri shi long pynta sa manu ta. Tang kum ba deng dok trang phin tip tu ba deng dok trang ba chet. Pynsi ha. Nga shit ïohsngew kein te ba ngam da kham peit pat. Hi, I am Garo. Thank you so much. If you like our channel, our, I mean, live, please like and subscribe, okay? Good night to. Hi. Hello, ha ha ha. Hi hi hi. Iman la. Ni ngan leit thiah noh mo. Don mai mo shait ïohi ïa phi mo. Ha, ïa no ïa Pretty. I know, I know, I know. Bha i bait bait mo mynta. I bhabriew bha i bait bait ha khmat jong phi lai te. Ba phi ruh phi bhabriew te ha khmat jong nga. Ngan leit thiah noh. Noh, lip noh. Biang hi te la. Looks back on your story from April 2024. Nga don duty ha Mawlai PS te. Oh. Kaei kata PS. Hi. Para Khasi support lang hooid. To khublei shibun. Good night bro. Good night. Hi. I'm Garo. Oh, nice to meet you. Balei kumta? Balei phi shad kumta? Ja ïa u ïathuh good news lang ïa ngi ruh. Ani shu wan. Ei, shu wan. Oh, okay, nya. Balei, balei, balei ïathuh lang. Ba kumne. Ah, da mut don good news ei ei ma. Peit sa. Phi la mut shad. Ap sha good night kha kha thiah suk. Ta, good night. I love you, Chino. Phi ju ak film mo. What is your favorite foods? Alu paratha. My favorite police food station. Is Ma ngi ruh ïa sah shane hi. Oh, basket. Favorite food jong nga dei Maggi. Nga itynnad ha ïa phi, khublei. Da phi la mut shoot video sa pa long kpa ïa nga keiñ. Wow. Op ha. Long kpa. I mean. Pretty ïa stream dur kum Bah Deng Dohtdong. Shiphang Bah Deng Dohtdong, shiphang lok Ronaldo. Te lait ïa boit boit te ym don bha briew shuh keiñ ha khmat nga te. Wan hangne sa, mam. Nga la met, nga thiah noh, la shai, ba phi, oh, ngi la wad. Ni long da hap leh kumto ruh. Hap ai sign keiñ ki jingïaid. Ani ana mynne nga ong nga pang nga te ana mynta. Where you from? Meghalaya. Timro. Thiah suk mo to. Wan me, wan me. Pretty little baby. What? Kren tang shan ni. Dia dia. I kong mo mi ong ba nga pang hynrei mynta i shad hangne i ma. Balei? I bang ne em ban bam doh. Doh ayu. Da teh jan te isih long kum Bah Deng Dohtdong. Da um teh jan long kum Ronaldo. Lok Ronaldo. Long kum, lok ma, sorry. O nga ïohi ba, ïa ba phi ju ak film. O, mynta. Mynta noh. Wow, Vice, thank you. I love you. Ani kini ke pila. Em dei ba wanrah ma nga ba nga dih sha. Bha briew bha itu kong Myntan. Ho, kong Mithai. Oh, sorry, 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 kong Mam Myntan. Ong hai, paralok. Kong Mithai. Thiah noh la miet tu tu. Nga dei kong Mithai. Peit i mei jong ngi. Wait ta. Ni. Una i ngura. I lehrain i mei ni. Ong hai. Hai. I la kumno ra. Ni, ni, ni. Nga khlem ban text namar nga dang tah dawai ka kti ba pang em ta ka daw o to nan ba ban jam noh mo. Hai kong, love you mei mei. Ong what? I love you too. Love you too. Smile cutie, thank you. Iskuin bha da phi rikhia. Khublei. I mei jong phi te ba i tip sngi bha. Khublei. Hi, hi. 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 Thiah suk. Thiah suk. Bye. Aru nit noh. Ngan thiah noh ni na sha bit. Nang leit ma. Bye kong. Ito mei mam aru. Sa dang leit suk lashai. Katno baje phi mut ban leit? 5 baje? Ngi lashai phi tip. 5 baje la phi. Ani ka dur. Ani ka dur tadi. Ri, ti. Ni i ong lem lashai hynrei la kursi mengi pat. I ong. Te hana. Man ka. Man ka por. Man ka por tu oi keng. Balei? Chaka chai, chaka chai. I mei jong phi mo i ïeit bha ïa phi mo hoi. Mei te mano hi, mano ïeit mo. Hi cutie, hello. Femi te i bit kmie bha mo nga i. Hooid, i bit itu. Please pray for our state also, okay? It's like hell now. Only thief, drugs, crime everywhere. Stay safe, guys, okay? Always pray to God. Oh, yes. Hooid, ka dei mo kata ba ong phi, ngin sa ïa duwai. Ba kin jah noh kine kiei kiei baroh. Bye. Bye. Thiah suk ma. Sadang leh suk. Bye. Ni bye to. Ngan thiah noh. Ni bha briew sha leh kong mam. Ong like. Like, subscribe. How? Okay, okay, okay. Done, done, done. I mei jong phi kim ïoh thiah shuh namar ba phi ïa rkhie palat. Hooid, tharai. Hi. Da long president nga te nongdih drugs nga supply drugs te lait da JCB duh jait syndon. Use my egg. Ini bang ne kuai. Shi shi shi. Hi, ani sma yung ta. Sma bang. Hi, yung sma bang ken ha. Thank you. Hi. La dun pisa arngut. Em, em, em. Pynkut pisa. Ngan ïa ngan ïa. Peit halor lashai hap leit skul ma nga ni. Tup, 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 pynlip noh. Dang. Pynlip noh. Te paralok mynta sngi la ïa kut kane ka live kaba mynta ngin sa ïa leh live biang pat lashai mo. Bye bye, ngin ïa thiah suk. Dang. Wan sa. Pynlip noh. Pynlip noh ngin hap ban ïa thiah noh. Lashai. Second lashai leh live. Second biang sa lashai mo. Bye bye. Khublei shibun phi la ïa don ryngkat bad ngi mynta ka sngi sa kynmaw ban like subscribe lem mo. Bye.